Halo ya phi ki viewers para ngangit phi ya don hagamet kebakot kebakia mentangan wanra ya phi syapang kane ka wai ka khana syapang ki ngap te shwa bangin boy syaka khana sombha bangan kerpan ya phi bapin yal like shwa ya video bapin ya share ru syaki parlok para jo chong phi kana bakin ya tip lang baro mat wat klet ban subscribe ru ya ka channel YouTube subscribe ya ke channel tekom ta klempan slam hi ngan poi no syaka khana syapang kini ki syapang ne ungap te papin ya tip lang baro baki kijat ngap kidon lai chat hapo kak sing mo kijat ngap kidon lai chat hapo kak sing kita kilong kakiao ungap tem bad ungap tung kani kakiao kakam he kendiat ya kita kiwei karong jongka kabersau bat katho shuit ma da kabas tem handai kamdon sni kum kiwei pan kamdon yau to sni kum kiwei pan dai naka ba kita kiwei baro kiami dai maka kabakha ya ki dai maka kabakha peleng mo kabakha kapeleng bakha khun bat naka kimi ki khun ngam baro kani ka kiao kam jutrai ai ndrai ka shushong hapo kak sing bat ka kapeleng man la kasngi kala ban kha bun spa tali ki peleng ha kisngi kabu yakine hapo ketuka skum jongka kachaka shong jongka kabak kiju yakhot kapulit ke kabarit mo gitu gibarit apok tu kathliu jongka ki skum jongka kini ki skum kilong kijakan ki kamera hakak sing kabu tang iwei i peleng hapok ka jaka tu kamera mo si jaka dadak la dapat yakine la dapat yakine dakikat to kat ne kingap tem kilong ya da jongki ki balong kum kinong sumar jongki sipor kini ki peleng kidang long sign klem thabanyang klem kejat kingap tem kitip pan nakine ki badang sign kidon ki ban kelangap tem kiwei kin kelangap tung anda kak sing kalan dap da kingam hadu bom yam shu kane ka kiao ka khalai sautli ki peleng ki papher na kita ki ba menchua te kane kas im ngam aga da kala iba ka sing kala dapalan ka jukha lai sautli ki ba khampher ki ban salong kis im biang ki ban salong biang kis im ki ban salong kiao biang ban salong kemi biang kabu yakine haki pulit ki ba kerpang te kabu yakine haki jaga kha ki ba kham kerpang gitu ki thliu ngap ki ba kham kerpang mo gitu ki thliu ki kaying ke skum jong ki ngap kabu gitu jaga ba kham kerpang sisngi asngi kine ki kala kum ki sain barit te hapo ka sisngi asngi kine ki kala kum ki sain barit mat kine kin salong kiao thamai mat kine kin salong kiao thamai kin salong kita ka im ma thamai ndakila san la he mo te kinong yada jong ki menta ki minot sibun ban besa yakine ki sim red ki ba dang sudap kha bat ki aibam yaki kat ba kimon na ki kenca babang kino ki ba ki wanra kenca babang ki aibam yakine ki sim red ki badang sukha kine ki yo kacing bam ka kerpang na kajong kita ki khun na kajong kita ki khun ki ngap tung ne ki ngap tem bannya kita ki ngap tung ne ki ngap tem kam yo jingpam kerpang kini ki kiao ki badang kha thamai mo ka kiao ki badang kha thamai ko mot kis im ne te bat hadin gata anda kini ki wei ki khun kiao ki la he ki la khlan bat yalam mi ki sha ka kamera ka ba kham he jong kak sing
kena bikin la ban long usim kena bikin la ban long sim jong ki wei pat ki ban sakha biak namar maki ki la long takak mi ba ki la long sim da ki la he ki sala pat ban long ta kum kita ki sim ban kha pat ya ki ngap tung bat ki ngap tem te kumba phila tip akan ke video ki ngap ki don lai ja ja pokak sing kaba crowd tam de ka kiao kaba ki khot kum kas im ngap kaba bat sabut sakini ki ngap tung bat ki ngap tem kide ki nong yada joki ki nong wat jing bam joki kini kide ki bakham hapo te nganget babaro pila tip bat pila shai te sombhaban ya like ya share ba ya subscribe ya ke video kana bangan wan ra show ya pi kum kini ki chat jing he tho khana na ka por cha ka por te tangam tahi parlong ingin saya kenduk pat hakwai ke video ingin saya sempat hakwai ke video mat sombha wat klet ban ya like ya ke video chonga mat saya komen suruh apa ke comment section saya share bat saya subscribe ro ya ke channel kublai shibun